poin ka bangi kwa ya ka ban pensyai langba jong ka media kan ka por kalong habang ilayo i ya ka statement ka jong u CM Karbi Anglong Autonomous District Council Thuliram Ronghang ya ka ba ula kuntho bahamuk ro kidon ki illegal settlers kani ka kentian illegal settlers kalapan ingkong ingi kum ginelam jong seng kalapan bitar bat namar kata kani kupor ni dawa bat ni kwa ba une urang ba un pensyai ya ka jingmut kepadang syadien ya ini kentian illegal settlers hangti hamukro kumbakalong kinong sing snong hak tu kajaka hak tu kesnong idei ijat benrio khasi bat kani ke statement ka jong liu rang ba tolong kum ke insult ya ke jat benrio ya ki parado persnam jongi badan hangti besa hangti ko mukro bat ka jingmut ka jong liu rang ba klempep kan wanra dagawai ke jingthau bat kata kan long ban penia kelas ya ki artili ke jat mreu khosi ke jat mreu Karbi nadu ke basdang kum ki noelam jong ka state ki political party ki seng balang ba fer ki seng niam ki lapen smok thu bakani ke issue ke interstate dispute interstate issue hapleng jungi artili government jong Melaya ba government Assam kamdei ban kata jat benre henry ei ka ba kala pengi khongi kalau bau ni urang ba CM jong ni ka Karbi Anglong Autonomous District Council ula kentho daga boong ba ki khasi ki besong hang tu idei ki besong bi an kani klempap kan wanra ya ke jingi ya super jimut jongi arteli ki ijat mreu hapreng jongi khasi bat ukarbi bat hakju ko pon ngala panong ba lada nakleng jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council barangkat ru bat ki official di jongka kin persang ban le thombor lani ban kini yak tu ke jaka kabalaja hakini khndet singi baladap ya kebagi mensiam ki baloi ki parot snam jungi ila thia langkrang tuoi ke snam kin wan ban le nbor ngim ban se kum kin alam jong jinam ni hab ban phaidin try ya ke ki balaja haum thana hausnam arjar shipho ngim ban se mi haban phaidin try bat ngim ban se ro binga haban shim ga action lada kini ki bor jong Assam ki sedang ban pen i da ka bor hak jing sisang kani ka kam ka jing kadai ka kam ka ba hap bani penbet na ki artli ki government Henry uni orang ba usdang bermuslia usdang ban pensapriang ye iba la banlong ke jingmat saw hapreng jongi bat ki Karbi kumta nakleng joseng kabu ke jimham yaki official bat kumjuru ya ke Karbi Anglong Autonomous District Council embed ban persang ban yurat lani ban kam wat shin shi ya ke jaga jongi kumba nakleng jong nosen char snong hang tu kilapan i bat kumjuru ban nakleng jong siam ro ula pensyai ula penting na maka mugro kadai hapo uput sam jong beri nyotrap